Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban kren na ka ktien ka jong U Blei, bad kata ka long na ka Deuteronomy, ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 8 ter ter. Ka Baibl ka ong kumne, namar U Trai da lade hi un leit ha shuwa jong me, un long ryngkat bad me, bad un ym ïehnoh noh ïa me, lymne kyntait noh ïa me, wat sheptieng te lymne wat khaw eit. U Blei u tip ba bun bha ki briew ki long kiba sheptieng bad kiba khaw eit. Shibun bah ki briew ki long kiba shu sngewma haba ki peit, haba ki ïohi ïa kaei kaba long ha ka jingim ka jong ki. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hynrei shuwa ba ngin ïakren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh sa shisien ha kane ka sngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Shisha nga ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai, bad shisha nga tip phi ruh phi ïeit palat ïa nga. Nga ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingïeit ka jong phi. Bad to ai ba ngin nang shakri shuh shuh ïa U Trai nangne shakhmat, ba ngin nang lah ban pyndon ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ban pyndon burom ïa ka kyrteng U Trai uba ïeit ïa ngi. Bad to ai ba ngin nang shakri beit ïa U Trai haduh katta katta ba ngin ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka jaka kaba ngi don, la ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ha ki ïew ki hat, ha ka jaka trei ka jong ngi, ka jaka pule ka jong ngi, kylleng sawdong, ai ba ka jingtrei ka jong U Blei kan long lyngba ka jingshakri ka jong phi. Te dei hangta kane ka sngi nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba phim dei ban sngew sheptieng lane phim dei ban sngew khaw eit. Kynmaw ïa kane kawei, haba phi don ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, U Trai um dei uta uba shu, ba phi don ha U Trai, hynrei kynmaw ba U Trai u don ha phi. Bad haba u don une U Trai, da lei lei ruh un ym ïehnoh noh ïa phi, u ong hangne, namar U Trai da lade hi un leit ha shuwa jong phi. Kynmaw haba U Trai u ïaid ha shuwa jong phi, ma u un pynbeit lut ïa kita ki khoroh khohram baroh, ma u un pynbiang lut na dong sha dong ïa kiei kiei baroh. Dei hangta kynmaw ha kane ka por, haba U Jisu u phah ïa ki disciples ki jong u, ne ki synran ki jong u, ban leit ban ïalap, u ong, phi wat nym rah ïa ka juti, lymne ïa kata ka ïarong, lymne ïa kata u saipan, wat nym rah ïa kaei kaei ruh sha kata ka jaka kaba phi phin leit. Balei u ong kumta? Namar nga tip shai na kane ka dkhot ba u ong, ngan leit ma nga ha shuwa jong phi, ngan pynbiang ïa phi ïa kata ka bam ka dih ka jong phi, ngan pynbiang ma nga keiñ ïa kata ka jingphong ka jong phi, ngan pynbiang ma nga keiñ ïa kata ka pisa ka tyngka ka jong phi, ngan pynbiang lut ma nga na dong sha dong, namar ba nga ngan ïaid ha shuwa jong phi. Ba lada phi phi dei ki nongbud ki jong U Trai, u ong wat nym sngew sheptieng lane wat nym sngew khaw eit. U ong hangne, u ong, namar U Trai da lade hi un leit ha shuwa jong me, un long ryngkat bad me, ba un ym ïehnoh noh ïa me lymne un ym kyntait noh ïa me. Da lei lei U Trai un ym ïeh ïa phi, un ym kyntait ïa phi. Bun sien dei ma ngi kiba kyntait ïa U Trai, U Trai um ju kyntait ïa ngi. U dei u khun sarong awria uba kyntait ïa u kpa, u kpa u khlem kyntait ïa la u jong u khun. Kane ka dei ka dur ka jingshisha ïa kaba U Trai u pyni ba U Blei um ju kyntait ïano ïano. Dei u briew uba kyntait ïa U Blei. Ngi i hangne ba une u khun sarong awria, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, dei ma u ba kwah ban ïaid noh la ka jong ka lynti, u kyntait ïa u kpa bad ka jingïeit ka jong u kpa. Ba dei hangta ka lynti kaba u ïaid ka poi beit sha kaba jot namar u ïaid hi marwei. Lada ngi ïaid hi marwei ka jingim ka jong ngi, kan long beit thik kum ka jingim ka jong une u khun sarong awria. Hooid, kaba nyngkong i beit kumba kan biang kata ka jingïaid lynti. Hooid, ka spah ka phew, lehse ki don beit kita ki jingbiang ki jingdap ha kiei kiei baroh haba ngi sdang ban ïaid hi marwei. Hynrei katba nang jngai, katba nang slem, ngi ïohi ba ka jingim ka jong une u briew ka la nang duna, ka la nang hiran. Bad kan long kumta ruh ha ka jingim jong u briew uba ïaid marwei khlem U Trai. Ka jingim ka jong u ka nang duk, ka nang jynjar, ka nang sohsat, ka nang kyllaiñ. Bad shisha ka jingim ka jong uta u briew kan long beit ka jingim kaba dap tang da ka jingsngewsih. Ngi i khun sarong awria ka long kumta. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi hangne, phim dei ki khun sarong awria, phim dei kita ki briew kiba kyntait ïa U Blei, U Blei un ym kyntait ïa phi. Te dei hangta u ong ïa kine ki kyntien, u ong, ngan long ryngkat bad me, bad ngan ym ïehnoh noh ïa me, lymne kyntait noh ïa me. Bad u ong ïa kine ki kyntien, wat sheptieng te, wat sheptieng. Long katba long ha ka jingim ka jong phi, jia katba jia ha ka jingim ka jong phi, wat sheptieng lymne wat khaw eit. Kynmaw ba haba U Trai u don ha ka liang ka jong phi, uei u ban ïaleh pyrshah ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Uei ba lah ban ïaleh pyrshah ïa phi? Ngin ïa pule kane ka por mo. Na ka Rom ka lynnong kaba 8, kane ka dkhot kaba, to 30 ngan pule, 31. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Bad ïa kiba u la thmu lypa, ïa kita u la khot ruh, bad ïa kita ïa kiba u la khot, ïa kita u la pynksan ruh, te ïa kita kiba u la pynksan, ïa kita u la pyndonburom ruh. Kynmaw ïa kane kawei, ba phi dei ki briew kiba la don lypa ha ka jingthmu ka jong U Blei. Ba dei hangta dei ma u ba la khot ïa phi ruh, ba phin bud ïa u, ba phin shakri ïa u. U Jisu u ong, phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga la jied ïa phi. U khot ïa phi, u ong, ale shakri ïa nga. Bad haba phi la kohnguh, em, ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad ïa kiba u la khot, ïa kita u pynksan. Kynmaw, phim dei ki briew kiba dang shah pynrem ha ka pop. Phim dei ki briew kiban sngewrem ha kata ka pop. Kynmaw, ba U Jisu ba u la khot ïa phi, u la pynksan ïa phi. Kam don shuh kano kano ka pending case ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong phi, ne kita ki case kiba phi hap ban hajir na ka por sha ka por, la khuid lut baroh kita ki case. Bad ba la pynksan ïa phi, la pynïeng ïa phi kum uta u briew uba hok ha khmat kata ka ïing kashari kaba kynja bneng. Lada phi ïeng ha khmat jong U Blei namar U Jisu, u la pynksan ïa phi. Phim dei shuh u briew uba shah pynrem, phim dei shuh u briew uba long uta u nongkam sniew uba sniew. Phi long shisha u riewkhuid bad u riewhok namar ba la pynksan ïa phi. Bad ym tang kata, te haba ïa kita kiba u la pynksan, ïa kita u la pyndonburom ruh. Te dei hangta, em, lada phi dei shisha kita kiba la sngewthuh ïa ka jingkhot ka jong U Blei, la pynksan ïa phi, bad ym tang ba la pynksan, hynrei U Trai un pyndonburom ruh ïa ka jingim ka jong phi. Te da haduh mynta, em, phi i ba na ka jingim ka jong phi ka long kumne namar ka dei da ka jingai ka jong U Blei. Bad phi nang ïohi shuh nangne shakhmat ba ïa kita ki briew kiba la khot ïa U Blei, em, ïa kita ki briew kiba kohnguh ïa kata ka jingkhot, ki briew kiba la ngeit shisha ha kata ka jingkhot, kiba pynrit ïa kata ka jingkhot, kiba sngewnguh ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei. Bad haba ki bud ïa U Trai, U Trai un pyndonburom beit. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ka burom kaba khatduh, em, ka jong U Trai ka long kaba khraw haduh katta katta ha ka jingim ka jong phi. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, shakri beit ïa U Blei. Bad ka Baibl ka kren shai hangne, ka dkhot kaba 31 ka ong, kumno te ngin ong ïa kine kiei kiei ruh, lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uban ïaleh bad ngi? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uban ïaleh ïa ngi? Te dei hangta u ong, wat sheptieng lymne wat khaw-eit. Ngin pule kane ka por Exodus lynnong ba 33 ruh, kane ka dkhot ba 14 haduh 16, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U te u la ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me, ba ngan ai ka jingshongthait ruh ïa me. Ynda kumta u la ong ha u, lymda leit ka khmat jong me lem bad ngi, te wat ïalam shuh ïa ngi nangne. Naba da kumno yn tip hangne ba ma nga bad u paidlang jong me ngi la ïashem ïa ka jingsngewbha ha khmat jong me? Ym dei da kaba leit ma me ryngkat bad ngi, bad kumta ma nga bad u paidlang jong me ngin long kiba la kyrpang ha ki briew baroh kiba ha khmat ka pyrthei. Kane ka long ka jingkren ka jong u Moses, u ong kumno ngin leit lada ka khmat jong me kam leit lem bad ngi. Te dei hangta, wat ai ba ngin ïaid la ka jong ka lynti. U Moses u sngewthuh ïa kata, lada u ïaid hi marwei un jah lynti. Namar u ïaid ïa kata ka lynti kaba um pat ju ïaid mynno mynno. Ka dei ka ri khlaw ïa kaba um pat ju ïohi mynno mynno. O, nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka sngi mynta, kane ka sienjam kaba phi phin jam, em, kam dei ka sienjam kaba phi la tip lypa, ho. Lada ka lynti kaba phi phin ïaid, em, ka dei ka lynti kaba phim pat tip. Te dei hangta, wat nym ai ba phin ïaid hi la ka jong ka lynti. Ïoh ba phin jah lynti. U Moses u sngewthuh ïa kata. U ong, lymda ka khmat jong me ka leit lem bad ngi, u ong, dei shisha ngam nym treh ban ïaid. U ong, bad ngan ai ïa ka jingshongthait ruh ïa me. Lada U Trai u ïaid bad ngi, u ai ngi ka jingshongthait. Te dei hangta, haba U Trai u ïaid bad ngi, em, ka don beit tang ka jingshongthait. Lane kata ka blessing ha ka jingim jong ngi, kam don burden, kam don ka jingbankhia, kam don kata ka jinghuri hura, kam don kata ka jingbakla, lane kata kiei kiei kaba ngin babe ha ka jingim jong ngi. U Trai u ïaid, ngi bud beit ïa u, em, un ïalam beit ïa ngi tiak pa tiak. Un ïalam beit ïa ngi, u long uta keiñ uba kum u steering uba khun ïa ka jingim ka jong ngi, ngi bud beit ïa u. Bad haba ngi bud ïa u, ki lynti ki jong U Trai kim long kum ki lynti ki jong ngi. Te dei hangta, haba U Trai u ïalam ïa ka lynti jong u, ka lynti jong u ka dei beit kaba best palat. Ka lynti jong U Trai ka dei kaba phylla palat. Ka lynti ka jong U Trai shisha ka long kaba dap da ka burom bad shisha da kata ka jingpyndon burom. Te dei hangta ba ka ktien jong U Blei ka ong, ynda kumta u la ong, lymda leit ka khmat jong me lem bad ngi, te wat ïalam shuh ïa ngi nangne. U Moses u ong kumta, lada mem ïaid ngam treh ban ïaid. Naba da kumno yn tip hangne ba ma nga bad u paidlang jong me ngi la shem ka jingsngewbha ha khmat jong me? Ym dei da kaba leit ma me ryngkat bad ngi, bad kumta ma nga bad u paidlang jong me ngin long kiba la kyrpang ha ki briew baroh kiba ha khmat khyndew. Lada mem ïaid bad ngi, Trai, ngi tip, u ong Moses, ngin long kiba kyrpang. Lada khlem ma me ngin ym long kiba kyrpang. Lada khlem ma me, Trai, ngi la jah lynti bad kaba ap ïa ngi ka dei tang ka jingïap. Ba dei hangta haba ngi ïaid bad U Trai, ka pyrthei kan ïoh tip ba ngi dei kita ki briew kiba kyrpang. Balei ngi long kyrpang? Namar ba ngi don uta uba kyrpang. Lada U Trai em, u ong ngan ïaid bad phi, phin long bad ki briew kiba kyrpang jong nga. O, ka pyrthei kan ïohi ïa ka jingleh kyrpang ka jong nga ïa phi. Namar ka Baibl ka kren shai ïa kata, ka ong, uta uba shakri ïa nga, ngan kyrkhu ïa u, ngan kyrkhu ïa u kpu bad ïa ka um ka jong u, ngan shim noh ka jingpang na pdeng jong u. U Trai u la kular na ka Exodus ka lynnong kaba 23, ka dkhot ba 25, wat ju klet ïa kane ka dkhot. U Trai u kular ïa kata, u ong beit ïa kita em kiba bud ïa nga, kita kiba shakri ïa nga. O, shisha u ong, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa ki, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa ki. U kren ïa u Abraham bad u kren shisha ïa ngi ruh. Ïa kaei ngin sheptieng, ïa kaei ngin sngewma, ïa kaei ngin sngewsyier? Balei? Lada U Trai u don bad ngi, ngi tip beit uei uta uba lah ban ïateh ïa ngi. Ka Baibl ka ong ne, Exodus lynnong ba 13, dkhot 21 ruh. Bad U Trai u la ïaid hashwa jong ngi mynsngi ha u rishot lyoh ban ïalam lynti ïa ki, bad mynmiet ruh ha u rishot ding ban ai jingshai ïa ki, ba ki lah ban ïaid mynsngi bad mynmiet ruh. Ym shym la shim noh ïa uta u rishot lyoh mynsngi lymne ïa uta u rishot ding mynmiet na khmat uta u paidbah. Phi, U Trai u la ong ngan ïaid bad phi ha la ka sngi. U la ïaid bad ki khun Israel kum u rishot lyoh mynsngi bad u rishot ding da miet. Ba une u Mynsiem jong U Blei em, nga kwah ban ong ïa phi, u ïaid bad phi man la ka sngi. Te ka daw la phi i ne phim i, ki khun Israel ki dei i uta u lyoh, namar uta u lyoh u kah ïa ki. Bad haba u kah une u lyoh em, lada ka shit ma kane ka sngi em, ïa ki te ka pynngat beit. Namar ki ïaid ha kata ka ri shyiap kaba shit kyrang. U Trai u tap ïa ki ba kane ka sngi kam lah ban shoh ïa ki khun Israel. Ki 6 lak ki don hapoh uta u lyoh. Bad shisha nga ainguh ïa U Blei, u long kum ka shatri ban ïada ïa ki ha kata ka jingshit. Ym donkam AC, ym donkam pangkha ha kata ka ri shyiap, ha kata ka ri khlaw. U Trai u long ka AC ïa ki, u long kata ka pangkha ïa ki. Bad ki ïoh ïa kata ka jingshongthait, kim khuslai wat la da ka shit katno katno ruh. Te dei hangta kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, thik kum uta u diengba uba la thung hajan ki um, um sumar khuslai haba wan ka jingshit. Lymne ha ka por ba rang ryngkhiang ruh un ym sumar khuslai, lymne un ym pep ban seisoh, ong u Jeremiah ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 8. Ngi pule ïa kata. Un ym sumar khuslai haba wan ka jingshit. Te dei hangta haba wan ka jingshit ha ka jingim ka jong ngi, kynmaw ba u lyoh jong U Trai u tap ïa ngi, ka presence jong U Blei kan tap ïa ngi, kan ïada ïa ngi ba ngin ïaid beit ha ka jingpynngat jong ka jingim. Bad dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka kren, ong lada phi pdiang ïa nga, lada phi kylla kaba mut shisha, phi bud ïa nga. Oh, ka ktien jong U Blei ka ong kumta, nga kwah ban pule kane ka por na Ki Kam ki Apostol. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Namar kata to kylla kaba mut, to wan phai khmat ruh ban ïoh pyndam noh ïa ki pop jong phi, ba kumta kin ïoh wan ki aïom shongpyngngad na khmat U Trai. Haba ngi kylla kaba mut shisha, ngi phai na ka lynti bymman jong ngi baroh, ngi bud noh ïa U Jisu. Shisha U Trai un long kum uta u lyoh uba tap ïa ngi. Bad hapdeng jong ka jingshit jong kane ka pyrthei, hapdeng ki jingeh, ki jingleh kiba bun, U Trai un ai ha ngi ïa kata ka jingpyngngad. Bad hangne ka Baibl ka kren shai ba kin ïoh wan kita ki aïom shongpyngngad na khmat U Trai ha uta u briew ba pdiang ïa u. Ka jingim ka jong phi kan long pyngngad beit. Bad U Trai u kah ïa ki ha ka por mynsngi kum da uta u lyoh, bad ha ka por miet kum u rishot ding u da kah ïa ki khun Israel. Shisha ki Israel ki don ïa kane ka ding ban ïoh ïa ka jingsyaid. Ki ki ïoh ïa kane ka ding shisha ban ïohi ruh mo ïa kita kiei kiei kiba don hajan. Ba ka ding ka jong U Blei ka pynkylang ïa ka mynsiem ka jong ki, ngi ainguh shisha ba ka ding ka jong U Blei ka ïalam ïa ki khun Israel. U ong ngan ym ïeh noh noh ïa phi da lei lei. Ngan ym leh lyndet noh ïa phi da lei lei. Te ka daw u ong wat nym sngew sheptieng lane wat nym sngewma lane wat nym sngewkiew, u ong. Te dei na kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, long katba long ka jingim jong phi, dei U Trai un ïada beit ïa phi. Te ngi ïa pule kane ka por ruh na u Juda, kane ka lynnong kaba, Juda ka don tang kawei ka lynnong hi, kane ka dkhot kaba 4 ter ter ka ong, namar don kino kino ruh ki briew kiba la parsien shapoh, ïa kiba la kynthoh lypa la mynsiem khnang sha kane ka jingpynrem, ki briew ki bym riewblei kiba pynkylla ïa ka jingai ka jong U Blei jong ngi sha ka jingleh jakhlia, bad kiba la len noh ïa U Jisu Khrist, uba long tang ma u hi U Kynrad bad U Trai jong ngi. Te nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, la phi tip shisien tip ïa kine baroh, ba U Trai, naba u la pyllait im ïa u paidlang na ka ri Ijipt, hadien kata u la pynjot noh khoit ïa kita ki bym shym la ngeit. Ani, nga sngewma ba U Trai u pynjot noh khoit ïa kita ki bym shym la ngeit. Te dei nangta ïa phi kiba la ngeit, ym donkam ban sheptieng. U Trai un ym kyntait noh ïa phi. U Trai un ym pynjot ïa phi. U Trai un ym pynrem ïa phi. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, shu bud beit ïa U Trai. Te ngi pule kane ka por Deuteronomy kaba nyngkong, ka dkhot ba 30 ruh, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: U Trai ba U Blei jong phi, uba ïaid hashwa jong phi, un ïaleh thma ma u na ka bynta jong phi, katba kum kata baroh kaba u la leh na ka bynta jong phi ha ka ri Ijipt ha khmat jong phi. U Trai ba U Blei jong phi un ïaid hashwa jong phi, un ïaleh thma ma u na ka bynta jong phi, katba kum baroh kaba u la leh na ka bynta jong phi ha ka ri Ijipt ha khmat jong phi. Te dei nangta U Trai u ong, nga ngan ïaid hashwa jong phi, ngan ïaleh ma nga ïa ki thma baroh. Te ka daw wat sheptieng, la tip ma nga. Phi khuslai than ki, sheptieng than ki, wat ju khuslai. Wat ju khuslai, kaei kaei kaba pynkhuslai ïa phi ka wan na u Soitan. Te ka daw wat ju ïaid da ka jingkhuslai, namar phi khuslai ka mut phi artatien ïa U Blei. Phi khuslai kaba mut phi doubt ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Phi artatien ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Phi pynlong artatien ïa ka ktien ka jong U Blei kaba u la kular. Te dei nangta U Trai u la ong ïa kata, u ong beit ïa kane kawei: Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi lymne wat sheptieng. Wat sheptieng lymne wat khaw eit, u ong. Wat khaw eit. Wat sngewkiew, wat sngewma. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka dei ka sngi kaba thymmai ka jingim jong phi, ïaid da ka jingngeit, ïaid da ka jingkmen. U Trai u ïaid hashwa jong phi, un pynbeit ïa ki khroh khohram. Un kah un dai ma u ïa phi na kata ki jingïaleh baroh, un ïaleh ïa ki thma kiba wan na ka jingim ka jong phi, un ïada ïa phi bad un pynjop ïa phi. U Trai u dei u nongjop, un pynjop ïa phi. Ïa ki thma baroh kiba wan, o U Trai un ai phi ka jingjop. Te da wat ju khuslai ka jingim jong phi, te ka daw kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ai phin long kiba kmen bad ki briew kiba dap da ka jingshlur. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa kane ka sngi, ngi tip ba me ïaid Trai hashwa jong ngi. Bad haba me ïaid Trai, me pynbiang lut na dong sha dong ïa ngi Trai. Ngim donkam ban khuslai kaei ba ngin bam, kaei ba ngin dih, lane kaei kaba ngin kup ïa ka met ka jong ngi, ïa ka jingdonkam jong ngi man la ka sngi, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki kam ki jam. Trai, haba me ïaid hashwa jong ngi, ngi shaniah ha me, ngi ngeit ha me, namar me dei U Blei u bym ju pynlehraiñ ïa la ka jong ki briew. Me dei U Blei u bym ju pynkyrduh ïa la ka jong ki briew. Me dei U Blei u bym ju shah rem, te Trai, ban ai ka jingshah rem ruh ïa la ka jong ki briew. Trai, nga sngew haba me ïaid hashwa, ngi i beit ka burom ka jong me, ngi i beit ka jinglehphylla ka jong me, ngi i beit ko Kynrad Trai. Shisha ïa kata ka khmat ka jong me ko Trai, kaba me ko Kynrad Trai me tyngshaiñ halor ka jingim ka jong ngi. Trai, nga duwai me men kyrkhu ïa ki briew ki jong me ha kane ka sngi ko Pa. Kyrkhu Trai, don shibun ha kane ka por kiba sngew sheptieng bad kiba sngew khaw eit Trai. Ai ba kin ym khaw eit, kin ym sngew sheptieng Trai, hynrei kin ïaid da ka jingngeit. Kong, nga khuslai, phi khuslai palat. Ban ong ïa phi kane ka sngi, U Jisu, ong wat khih khuslai, wat khaw eit, wat sheptieng, wat ym sngewma. Lehse phi don ki briew kiba byrngem ïa phi, ki briew kiba tim kiba tla ïa phi, phi khuslai ïa kiei kiei kiba ym dei ban khuslai. Phim nang ïohthiah, phim nang ïohdem, U Trai u ong wat khuslai kong, phi dei ka khun ka jong nga. Nga la tip nga na bynta jong phi. Ba ong ïa phi wat nym khuslai, ki kam ki jam jong phi ki la duh. Phi don ha ka ram ka shah, phi don hapdeng ki jingjynjar bha mynta, nga kwah ban ong ïa phi, shu ngeit beit ha U Trai. Wat nym kynriah na U Trai, ai ba phin shakri beit ïa U Trai, ai ba phin ngeit beit ha U Trai. U Trai haba u ïaid hashwa jong phi, phin ïohi beit ba un ai ïa phi ïa kata ki aïom shong pyngngad. Ka mynsiem jong phi kan ym lynga, ka mynsiem ka jong phi shisha kan ym sngew tyrha, namar ba U Trai u long ka jingkah ïa phi, u long uta u ri shot oh uba kah, uba da ïa phi na kata ka jingshit jong ka jingim. Ka duwai nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi, phin ïaid da ka jingngeit, shakri beit ïa U Trai, ïaroh beit ïa U Trai, ainguh lypa ïa kaei kaba U Blei un leh. Kumba u la kular ïa ki khun Israel, u ong ngan ai phi kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Kynmaw, U Blei u la kular lypa ïa phi ïa kata ka jaka, ïa kata ka ri kaba u pynkhreh da ka dud bad ka ngap, kaba dap shisha da ka dud bad ka ngap, kaba dap shisha da ka jingkyrkhu, kaba ap khmat jong phi ka dei tang ka jingkyrkhu. Wat nym khuslai. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem ïa lashai ka sngi, khublei shibun. Amen.